Haleluya, haleluya, haleluya. Ka buram hi bat ka jingo hi. Nya ai sho belai. U belai jungi long babaha. U belai jungi u shlai ka jing ie. U try jungi long badap da ka jing isnai. Kin men ki para. Ki ba i ki jong belai. Nya sngaw ngu yo belai. Ngala ban ring men sim kum ne. Ka bangala ban tan men sim kum ne. Ka bangala ban tan le er kum ne. Mano penla enga. Om de mangabala. Pila ban ring men sim kum ne. Pila ban tan men sim kum ne. Pila ban tan le er kum ne. Mano penla efi. Mano penla engi. Nga ong efi. De u Jisu wa penla engi. Te hatu ngim mentam ngim sngongu yo belai. Nga sngongu yo belai. Pi sngongu nam yo belai. Oh, hoi pi sngongu yo belai. Ha bangi sngongu. Ika jing penla ajong belai engi. Habangi sngongu ika jing isnai jong belai ngi, habangi sngongu ika bau belai i yangi, bet ngin airu ka buram syo. Haleluya. Ngin airu ka buram syo belai. Ka buram mano bade banyo katang u Jisu. Amen. Nganga sngaw thu. Nganga tipru haladi yaladi ka buram hi ka de ka jong belai. Bangade hok ban pendan buram ni o. Bangide ban pendan buram ni o. Baka buram barok ngin ai syo belai. Barok ngin ai syo belai ka buram bat ka jingo ka jingero barok. U belai jingilong badai hak ban ya. Bat ngada ban pau jing sngongu yo belai. Ngayo kani kalat ka kabu ban sami ke ketien jong belai hapadeng jong pi. Kin men ki para ki beit ki jonga hau try Jesus Christ. Ki para bangai beit bat ki lok ki jor u wei barok. Nga ai ku belai ye pi. Ha ka kerteng ba thiang tam ka baim ka badan bor jong try jing bo long u Jesus Christ. Kene ka por ba menta to ya phailang bat nga ban puson ye ka khubor ka jong try ye ka balong na ka ktien ka jong try ka benta ha kene ka por ka bangin ya shashkor bat ye ka bangin puson ye ka bangin perkhat shapang ka khubor kalong na ka ktien ka jong try kata ke dei bo Jisu upenpek ye ki khmat jong ubarti mayos snap. Kata ke de na ka gospel jong Marcos chipeu lonong de khot ka ba sau phun nyong. Ka de khot ka ba sau phun nyong ki ktin ong kum ne ngap. Haba ulayo sngiao ti badai u Jisu u bana Nazaret. Ula sedang ban kerpat jam ban ongro ko Jisu me ukun u David to isnai yanga. U Jisu u belai u badap da jing yek. Badap da jing isnai. Uba krau uba dan bor. Kumno ule baha. Ia une ubreu uba matla. Ukarteng jong idei ba. Ini Barti Mayos. Une Barti Mayos bepele usyong harut lenti. Bat udei unong makiyamo. Ang ketin jong troy hang ne. Bat ketin jong belai ke batai neru. Haba Jisu poi hajiriko. Ringkat kisenran ke jong o. Ringkat yu pait ba babun. Ringkat u pait ba babun. Uni Barti Mayos bepele. Yu sngaw ki pait ba ki babun. Ki ya chane chate ya halamo. Chane chate yu sngaw. Te ki ong bepele. Kai kene. Ya kita ki ba yu i. Me i tim yu i bepele. Uang ba u Jisu. Wan hang ne. Hang ta kata ka dok nut jong i bepele. Kalapan ki indai. Kalapan ki dig ban yok ka jing isnai na utrai. Ban yok ka daga jing isnai na ublai. Una Barti Mayos bapele yu i eka partai. Yu i usyudum syu i tangga jing dom baik bapele. Usyudon tang hapok don jing ka jing leng a ka jing pisa. Bapele ha ka jing em jong i. Ubadon baik ha kata ka mensim kata ka jing siau kordit. Ha ka jing bam yu i. Henry uyo udon tang ka skor ban yo sngiao. Bat udon tang ki khmut. Balak ban ring mensim, tan mensim. Udon tang utlik ulak ban keren. Bat don tang ka jingmut kalong ke balak ban sngiao thu. Henry ki khmat pat yo i bapele. Ha peding bagi pait ba ki yait nak khmat jing ukum tu ki pait ba ki yait nak khmat jing undai. Utip bagi de ki pait ba. Snap. Ki pait ba, ki briu, ki yait na kakamat jong Barti Mayos. Henry utip ba kide ki briu. Kide ki pait ba. Kabas ngau pala kene kawai.
Ondala yai dau Jisu. Wut na khmat jeng o. Hang ta usngau thu badai u Jisu. Sngap. Hang dengan pulis ngap. Haba ulayo sngau ti badai u Jisu ubana Nasaret. Perkat pi. Kat ba ki pai ba ki yai nak khmat ju uin dei. Udang sngau thu badai ki briu, usngau thu ba ki dei ki pai ba. Henry habala andala poido Jisu, andala poido Jisu, andala yai do Jisu na khmat jung e, na jan jung e wut yai Jisu usngau thu de badai u Jisu. Hatu pim singau pla. Usngau thu de badai u Jisu. Balai fitip nang ki khmat umla bani e beple. Tang ba udon ki khmut ki bala ban mat ia katakan jing ubi ke jauh Jisu haleluya. Ula ban ring ia katakan air ke bakanja belai. Ula ban ring ia kala air ke sur ke ta kalau ke bakanja belai. Dah ke ring kem tu. Usngau tu udai ubelai. Usngau tu kata ke bor jong belai. Usngau tu ia kata kala air ke jong belai ring. But kiskor jong uru. Ublay ay kiskor bakan jaman sim piu inan. Habala yai do Jisu. Uyo snyaw kata ka sur. Uyo snyaw kata ka sawa. Ka sawa jong belai. Ka sur jong belai. Uyo snyaw kata ka sawa jong belai. Uyo snyaw kata ka sur jong belai. Hang tau ring men sim. Tan men sim. Utani ka ke bakan jaman sim. Sngap. Utani ka ke bakan jaman belai. But uyo snyaw ke sur bakanja belai. Uyo snyaw kata ke sur ke bakanja mesim habau Jisu yat na khmat jungo. Habau Jisu yat na jan jungo. Hangta uyo snyaw badai u Jisu ubana Nasaret. Uyo snyaw bau ta telah dai u Jisu ubana Nasaret. Hangta ulah sedang ban kerpat jam ban ongru ko Jisu me ukun udabit to isnai yanga ko Jisu me ukun udabit to isnai yanga upan gajing isnai na ublay upan gajing rap na ublay uhala apa dengan upajba upertajam apa dengan pajba. Uhalajam apa dengan pajba. Upertajam apa dengan jong pajba. Hangta ke ega bajia. Kibun ki ibama ubamat la bepeli cu hala cu kelu ibig bah. Ibig bah ki breu. Ki ong sngap jar no me. Sngap jar no me. Mai bedim sngap jar. Kat bagi orang sengap jar, kat tahu dan kalangan man perta. Ko Jisu me kono David. To isnai yang awang sengap. Kat bagi orang sengap jar, kat tahu dan penjurung ko Jisu. To isnai yang haleluya. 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 Pitip dan para bangi biye. Kajing syekri yo belai. Kajing i yo belai. Kajing mane belai. Hakmat ke pertai ke paubit bat ke ibit bah. Kinong ipis ngap jar. Kinong ipis sangeno. Kinong ipis sangeno ileran. Kamdan jing per hereng ong ye pi. Une ubarti mayos. Ubarat rang dik ban yo ke jing isnai no belai. Ban yo no belai tikmat ke bakan jaman sem. Upan no try daga jing isnai ke jeng o bo kuwa iti khmat ke bakan jaman sem ban yo i ye ka dur ba habri u Jisu nga ong ye fir kum jo ye ngi ru kum jo ken mau barok lang ngi don kaman pan ka jing isnai try how pilan yar how belai how pi ya khmat jo belai pitip nem kat ubru rang ba mo kat ubru rang ba la da yam la duai da ud khmat jong try khmat ki bru pertai kin ong ki pau bit ba te
ke ibik bahate kin ong ifi sngap jar nga ong pi wat sngap jar yam lan yara khamat jo utrai sngo bah ye pi ki breu ki bayam khamat jo utrai sngo bah ki umat jong pi kin tu ye ki keja jo utrai sngo bah ye pi ki batu de kata jingja umat ha utrai uble sngo bah ye pi ki bakang ki bayam ha utrai uble sngo bah uble i ye fi uble i ye kita kom kita uni pat bade habo ongko jisu to isnai yanga ukunu David to isnai yanga u jisu yo sngawi u jisu sha skori pia pi duai habo pilan yar khamat jo blai ha pi yama khamat jo blai to ngek kene ke wai u jisu yo sngawi pi u jisu sha skori pi u jisu snap ye pi u jisu yo i ye pi inem kat bo dang lan yar u jisu snap shua Jisu mjubab re mentah-mentah usngap yai baik hadin bola yo i bala levet kedok not juga oh hang tau len yar hadin nang ta hang tau Jisu yeng no pai no Jisu khot no i haba ki le pen yeng ban rai on lo poi hau Jisu u yeng akhmat u Jisu ane ke jing sing tiang dai yeng akhmat Jisu umyo i kumno ka dur jong Jisu uyo itang tagada khmat bakan jam sem jong e uyo sngau ka sur bakan jam sem jong e oh uring ye kata jing ubi ka jong Jisu kata ka jing ibi bakan jablai uring utan agni jing sing bang sing tiang dai pi ro kum ju oh le jon da pin yo ban ring men sim tan men sim ni kini kilong bakan jablai dai piring mensim pitan mensim ye ka sur ke bakan jablai pin siau thu kata ka jing tiang ta pin siau thu kata ka jing bang ta pin siau thu kata ka jing hun ka mensim jong pin siau thu ye kata dari piring pitan mensim ni ke ai ke sur bakan jablai ke ai ke sur bakan jam mensim pin siau hun pin siau tiang pin siau keman ka mensim jong ka jing suk jong blai ka bachin syar khamat jong ka jing em jong kumno ong Jisu yo kumno Jisu kele yo haba ulen yara khamat Jisu hawa pan ka jing isnai na Jisu o ko Jisu o kono David to isnai nga to Jisu haba yo sngawi but haba uyeng khamat jing uro to Jisu ang yu ka wai ka ai ko mekwa ka bangan le menta ju me i bede ipan ka wai ka ai uang to plino ki khamat jonga uang akwa ban yo imat kat kumu panu yo pediang piru kum ju ka bakat kumu pipan pi pediang yi bau Jisu ang the gospel jong Matius nyolo nang nakhat ke ban ong pan to an sai ngap pipan to an ai kat kumu pan unga kwa ban yo iman ukwa ban yo i yo Jisu pen khia ai ngap bang ne Jisu pen pej ye ki khmat u Bartimayos ngap onda la i pat onda la blai ula plino ki khmat jong i ke bam la blai don dem ke bam la blai om don ke bam la blai barok kelong ke bala blai u blai pliwang ki khmat ke bakan jam sim jong i hang ta u yeng hau Jisu barok she kata u chuyo sngau ka soro Jisu barok she kata u sngau bna yo Jisu tang de ki skor hamanta bade usngau hun jurup namar balai bapli uliyo ban yeng khamat jong trai uliyo ban yo i ka dur ba mahabreu Jisu ilayo ban yo i ka ta dur ka ba i thiang ka ba i bang ka ba i hun ka jong Jisu haleluya oh udah kemen bapli kata ka jing kemen ka badap hadok not jong i kalong bada tlit breu omlok dan batai kata ka jing kemen malai uliyo i yo Jisu ngangit na pedang yo piru ki bi yo belai dai ngangit na pedang yo piru ki bi yo belai dai pi yo belai hari pi maka kata jing i jong pi yo belai mo kala tu kata jing i jong pi show belai pi da kwa dig ban i ka dor bha bru Jisu hari anda pi yo Jisu pleng dai ne tra da mer khmat dai pi da kemen oh ka jing kemen jong pi mla an batai ngong pi u Jisu pi la ban yo i u hang no haga dot not jong pi haga men sim jong pi anda la mat anda pila mat in dei anda pila mat yo try anda la pi syam yo try pi ni iu Jisu do na po jong pi ni iu Jisu u shen share pi ni iu Jisu ulong
utau usim jong fi usin shar yi fi but fi ro fi nyo i la de kalong pi long ki khon jong blai namar la pi syam yo jisu pi lagi khon jong blai te pi i yo blai ma pi i yo try pi in kata jing i jong pi yo try pi it lord ma it lord an lau try ai pi kita khmat ke bakan jam sem ma anu blai ai ke khmat bakan jam sem pi nyo i ke dur ba bhabre try katakan dur ba bhabre jisu kalau pen syok bit ya fi kapan syok bit yang ni katakan dulu bhabreu jong jisu kalau pen buat ya fi kapan buat yang ni kamen deh kai katakan jing syok bit kajing syok bit kalau kajing kamen bat katakan adalah kamen la syok bit deh adalah kamen la sngau buat na mentaga dulu bhabreu jisu haleluya kajing tiang kajing bang kaduro bahabreu jung try jengi bo ulang u Jesus Christ hallelujah hallelujah banyak iyo try tang kita ki breu ki ba i yo belai tang kita ki breu bo bleu cham singau ba u bleu cham singau ba ki breu ba khuit ka dot not gospel Matthew san the khat ba pra suk u to ba khuit ka dot not na ba u iyo belai skap banyak iyo belai tang kita ki breu bleu cham singau ba la do bleu cham singau ba ga jing em jong fi lalu belai macam singa bahai ka jing jong fi pini i ka dor ba bhabreu jisu on i ha fi on i ha fi on i ha ni de te ka dau ka long ba to im ka jing em pa singa bahai yo belai im ka jing em ka ba ko ngo yo belai pen singa bahai yo belai i yo try ko ngo yo try le e ka mon jong belai im ka jing em man la ka sngi ha ka jing em ka ba yade kat ko ma gospel ka ba pol ong ma Filipi de chilanong de khot ka ba ar punya ong tang ba ka rukom ka ba ngi em ai ba kan yade ba ka gospel of Christ ngin ya kat ko ma gospel ngin im kat ko ma gospel ken ma kene ka long ka ktien jong belai u barti mayos ibo belai le pen khia i la met bat men sem ula yo ki khmat ke ba kan jaman sem u try le pen khia i ula yo i ka dur ba bhabri u jisu ula syat kaman ula yok pediang ya kata ke sur ke bakan jablai uyok pediang bantan ki sur bat kita kil air ke bakan jablai kil air ke bakan jaman sim ula tan ula ring mensim lashin syari ha kata ke dur ha kata ke jingalam ga jong mensim bakhoi ublai dengan ngai ane ke por barok ngir kum ju nang ne shikmat ken mau ngin pan ublai kata ki khmat ke bakan jaman sim ngin pan no try ki skor bakan jaman sim ngin pan no try ki khmat bakan jaman sim ki skor bakan jaman sim ki khmut bakan jaman sim ki jingmut ke bakan jaman sim kop yo berubah thamai ong try pli ki khmat junga ki khmat bakan jaman sim ong try pli ki skor junga skor bakan jaman sim try pli ne khmut junga khmut bakan jaman sim ka bangai yo bantan ni ki ai ki suru bakan jablai jo me on na pila yo bantan pin singo bang pin singo tiang pin singo hun yo kata ke sur bakan jablai pan no try ke ne ma pan de fin yo ubarti mayos bepli uyang khmat jong try wang nga kwa ban yo i uyo i yo jisu ye ke bakat kom bo kwa ye bakat kom ba pipan kat kom ba pikwa kan long i pi kum ta ye kwa ban tuai men ta jong pi ma ye ne dua try nga ai ngo eme ablai be e jonga ngedap ka jing sngau ngo eme kan ke por ba bentang yo sngau kan ke khubor ka jome kar khu try kat ke be yo sngau kar khu ablai kat ke ba sha skor pendap ike de ka jing kemen ka jing suk ka jome plino ki khmat ba kan jam sem jongi plino ki skor ba kan jam sem ni plino ki khmut jing khmut ba kan jam sem plino ka jingmut jing perkhat ke jingmut ba kan jam sem try bu ka donot ke ba thamai ke ben sim ke ba thamai ha ka jing em jongi try kar khu jong ne khubor ke balengkot ane ke por ke mentang IT metro nga duai ngapan kerteng jisu amen amen ublen ker kuwi pi baro kin men ki para baro lang ngin se kenduk pat hawe pat ke por ban syat skor ke kubor jong trai ublen ker kuwi ni baro na menta ke borom jing amen amen